Shalom bad long ka jingsuk ïa phi baroh na U Trai. Ka kyrteng jong ka khubor kaba ngin ïakren ka long, To tip ba u long U Blei. Ka nongrim na ka jingrwai Salm 46 dkhot ba 10. To sngap bad to tip ba nga long U Blei ma nga. Yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew. Yn pynkyntiew ïa nga ha ka khyndew. To sngap bad to tip ba nga long U Blei ma nga. U Blei u kwah ba ngi ngin tip ba u long U Blei. Uba kumno une U Blei? Kane ka jingrwai Salm ba 46, ka dkhot ba nyngkong, ka ïathuh uba kumno une U Blei. Kaba nyngkong, U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Haleluya. To ngin tip bad ngin ithuh ba une U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Ngi ngi don ki ïing shong ïing sah kiba long ki jaka rieh na u slap ka lyer, ka shit ka khriat, ka tlang ka lyiur, ka jaka rieh na ka miet ka ïong, bad kumta ter ter. Ha ka Baibl ki don ki shnong ki ïing jaka rieh ba la thaw ban rieh ban shong. Don ki briew kiba shah beh ktong na ki phet sha ki jaka ba ki lah ban ïoh ban rieh. Ngi don ha ka pyrthei ka dap da ki jingeh, ki jingeh, ki eriong, ki sum metding, ki jingpang, ki jingsniew, ki jingbymman, ki jingshah byrngem byrsit. Ka pyrthei ka bym shngaiñ. Ka pyrthei ka bym don jingïada. Hynrei une U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Haleluya. To sngap bad to tip ba nga long U Blei, ong U Trai. Uba kumno uta U Blei? U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Haleluya. Ka kyrteng ka jong U Trai ka dei ka kut kaba skhem. Kiba hok ki phet sha ka bad ki skhem. Haleluya. Wan sha U Trai. Wan sha U Jisu Khrist. Wan sha U Blei jong phi. U Jisu Khrist u long ka jaka rieh. U dei u nongpynim, u dei u nongpynkhiah, u dei u nongpyllait, u dei u nongïada. U long mawsiang jaka rieh. Rieh ha U Trai. Wan mareh sha U Trai phi ki bym pat shngaiñ ka jingim. Phi kiba dang syier, kiba dang sheptieng, kiba dang khuslai, ki don ki sum metding, ki don ki jingjia ka pyrthei. Wan sha U Blei, U Jisu Khrist u long ka jaka rieh. Mareh noh sha U Trai. Kylla kaba mut wan noh sha une U Blei jong phi, jong nga, uba la thaw ïa ka bneng ka khyndew, uba la thaw ïa phi. Wan sha U Trai. Une U Blei u long ka jaka rieh jong ngi, kaba nyngkong. Kaba ar, u long ka bor jong ngi. U long ka strength, ka bor, ka jingkhlaiñ ka jong ngi. U Apostol Paul u ong mynba ngi dang long kiba tlot bor, U Khrist u la ïap ïa pli na bynta ki bymriewblei, ka shithi ki Rom 5 lynnong kaba 6. Ngi tlot na lade, ngim lah, ngim don bor, ngi kwah ban kylla ba mut, ngi kwah ban ïehnoh ka kiad, ïehnoh ki drugs, ïehnoh ki pop, ka jingbymman, ngim lah. Da lade phin ym lah. Phi kwah ban im noh ka jingim ba thymmai. Phi ong snem ba thymmai, 2021 ngan im jingim ba thymmai noh. Da lade phin ym lah. Ngin ym lah. U Apostol Paul u ong nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba la pynshait bor ïa nga. Don ba pynshait bor, don ba pynkhlaiñ, don ba pynlah ïa nga. U Trai u long ka bor jong ngi. Khot ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud jong phi. U dei U Blei, un pynlah ïa ka jingbymlah jong phi. Un ai bor, un pynkhlaiñ, un pynlah ïa phi ba phin jop ïa ka jingeh, ka jingeh, ka jingpynshoi, ki bor ksuid bor khrei, ka jingmlien basniew baroh. U long ka bor jong ngi. Un long ka bor phi. To tip ba une U Blei u long ka bor ka jong phi. U Paul u ong ïa u samla Timothi, ma me ruh pynkhlaiñ ïa lade, ko Timothi, ha ka jingaiei ka jong U Trai, ha kaba wai noh long khlaiñ ha U Trai, bad ka bor ka jingkhlaiñ ka jong U Trai. Ong u Apostol Paul kiba ngeit ha ka balang Ephesos kiba don hapdeng ka thma mynsiem. Ephesos 6:10. Long khlaiñ ha U Trai bad ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai. U Blei u long ka bor, u long ka jingkhlaiñ ka jong ngi. Shuh shuh une U Blei u ong, to To sngap bad to tip ba nga long U Blei, ma nga nga long U Blei. Uba kumno une U Blei? U long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar. U long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar, ki por jong ka jingeh ka jingjynjar. U long u nongïarap uba hajan, ha syndah eh, ha ka por jong ka jingeh ka jingjynjar. U long ka jingïarap. Phi donkam jingïarap. Phi telephone ki bahaïing ki off mobile, ym ïoh network. Phi phone ki briew jong U Blei, ki bun kam, busy, ki don sha ki jaka. Mano ban ïarap ïa phi? U Blei u long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka por jong ka jingeh, ha ka por jong ka jingjynjar. Khot kyrpad ïa U Blei. Phai khmat sha U Trai, khot kyrpad ïa nga U Trai ha ka sngi jong ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi. Te ïa nga ngan pyllait ïa phi. Ynda nga la pyllait ïa phi bad phin leh kumno, pyndonburom ïa nga. Ka Jingrwai Salm ba 50, ka dkhot kaba 15. Khot kyrpad ïa une U Trai ha ka sngi jong ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi. Une U Blei u ong, to sngap bad to tip ba nga nga long U Blei. Yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew kiba don rangbah Shillong, ka jylla Meghalaya, ka India, ka pyrthei. Yn pynkyntiew ïa une U Blei hapdeng ki jaitbynriew. Yn pynkyntiew ïa nga ma U Blei ka khyndew. Une U Trai ki paid u don bad ngi. U Blei jong u Jakob u long ka jaka rieh ka jong ngi, haleluya. Namar kata ka daw, une U Blei uba ong to sngap bad tip nga long U Blei, u kwah ba ngin tip ba u long U Blei jong nga bad phi, u long ka jaka rieh jong nga bad jong phi, u long ka bor jong nga bad jong phi, u long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka por jong ka jingeh bad ka jingjynjar. Namar kata ong shuh shuh une u nongrwai Salm 46, dkhot kaba 2. Namar kata ngan ym sheptieng, la ka kylla ka khyndew, la pynkhih ïa ki lum hapdeng ka duriaw, la ki um jong ka ki kyrhoh ki khih, la ki lum ki win namar ka jingat jong ka, ka mut jia kino kino kane ka jingjia, ngan ym sheptieng. Namar nga la ithuh ïa une U Blei u long ka jaka rieh jong nga, haleluya. U long ka bor ka jong nga. U long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka por ka jingeh ka jingjynjar. Namar kata ngan ym sheptieng. Ka don ka wah ki umtuid jong ka ki pynkmen ïa ka nongbah U Blei. Ka jaka kyntang ki tabernacle ba khlieh tam eh. U Blei u don hapdeng jong kane ka nongbah. Yn ym pynkhih ïa ka. U Blei un ïarap ïa ka nongbah, ki nongshong shnong kiba don nongbah. Bad kata ka jingïarap un ïarap dang step eh. Ki jaitbynriew ki la khih bitar, ki hima ki khih win. La pynmih ïa la ka ktien, u la pynmih ïa la ka ktien, ka khyndew ka um noh. U Trai u don bad ngi. U Blei u Jakob u long ka jaka rieh jong ngi. Ale to ngin ïa khmih ïa ka jingleh jong U Trai. Ki kambah ka jong U Trai. Haleluya. Katno ki jingkynja u pynlong ha ka khyndew. U pynduh ïa ka jingïaleh thma haduh ba kut ka khyndew. U pynduh ïa ki buit poh buit phon. U pynduh ïa ki briew kiba don, kiba thmu ban kurup ïa ka pyrthei. U pynkheiñ ïa ka ryntieh. U pynkdiah noh ïa u sum, u thang ïa ki kali ïa pom ha ka ding. Haleluya. To tip. To sngap, ong U Trai, tip ba nga nga long U Blei. Haleluya. Yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew. To ngin sngap jar. Ngin long jai jai. Ngin long pale. Ngin tip ba U Trai u long U Blei, u long ka jaka rieh jong ngi. Haleluya. U long ka bor jong ngi. U long ka jingïarap kaba hajan eh. U don hajan ha syndah jong phi. Paralok, compare ïa kano ka jaka phi don. Ai ban plie ki khmat ba kynja mynsiem jong phi, ba phin ithuh ïa une U Trai. U Paul u ong, nga la ithuh ïa uta uba nga nga la ngeit. Ka jingkylli ka long, hato ma nga bad phi ngi la ithuh ne em ïa uta uba ngi ngi la ngeit? U Paul te u ong ha ka shithi kaba 2 sha u Timothy, lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 12, namar kane ka daw nga shah ïa kine kiei kiei ruh, ka jingeh, ka jingjynjar, shah pynshitom, shah kren beiñ, shah sympat, shah bom. Nga shah pynban ngam sngewlehraiñ namar nga la ithuh ïa uta uba nga nga la ngeit, nga la ithuh ïa une U Blei ba la ngeit, u long ka jaka rieh jong nga, u long ka bor jong nga, u long ka jingïarap kaba syndah kaba jan eh ha ka por jong ka jingeh, ka jingjynjar. U Trai un kyrkhu ïa phi. Kylla kaba mut wan sha une U Blei. Ithuh ïa une U Trai. To ngin ithuh ïa U Trai ba ngin beh ban ithuh ïa U Trai. Ka jingmih jong ka skhem. kum ka step. U Trai un kyrkhu ïa phi ryngkat bad ka ktien kaba nga la kren sha phi. Ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai Jisu Khrist nga kyrkhu ïa phi. Ba to une U Trai un da kyrkhu ïa phi, un da sumar ïa phi, un da tyngshaiñ ka khmat jong phi, un da leh isynei ïa phi, un da kyntiew ka khmat jong phi, un da ai ka jingsuk ïa phi junom. Amen.